Kihinmen bat ki para hau kris, bat barok ki bapej yakni ke program. Kabalang Presbyterian Baukar ke khot sungubha ya phi barok, ban ya solang, ban ya shim benta, na ki yeng ki sem jong phi, ha barok ki benta jong, kani ke jingasem. Lakalong ha ki jingruai, bat ki jingpule bat jingas lok na kakti nublai. Ningej, bakani ke jingasem, kanlong ka jingker kuyengi, ya ki yeng ki sem ki jongi, bat lingba ki jing im ki jongi, kanlong ka jingker ku, ya ki waipat ki para mensiem. Hakaba sedang ngakwa ban pensengau, babaro ki balang ki badan hapo ka khasi Jaintia Presbyterian Assembly, ki rakhe yakani ka singi utrai menta ka singi, kum ka Christian Home Sunday. Kadai ka singi hakabangi kenmau kerpang, ya ki rimpai yeng Kristan habaro ki benta jong ka jing syakri blai jongi. Hendrai namar ka jinglong jingman jong ka perthai, hakini ki singi ki bamenta, ngin kenmau kerpang ru, ya baro ki rimpai yeng ki badan hakani kari khasi Jaintia jongi, haka jela jongi, haka ri India jongi, bat haka perthai baro kawai, bakin long ki rimpai yeng, ki baskam, bat ki badan, ya kadur, bat ya ka jinglong ka ba itnat, namar ngitip syai, baki rimpai yeng ki dai ki Islam sandur, ya ka balang, ya ka ri, bat ya ka emlang salang baro kawai. Kaktian ke jong ublai ka ong, wat ya utrai kat badang la ban syam ya u, to kerpat ya u, kat ba udang hajan, to ubamman un eno elakalenti, bat uri ubam hok, ya laki jingmut, to un pairu sya utrai, te utrai, un sengau isen ay ya u, to un pai sya ublai jongi, namar ublai ru, un maap par, ngin ya duai. Ublai ubalong utrai pat ukenrat jong ka jing im. Yarap yangi ban mane yame ha ka jing khoj pat ka jing shisha. Bat ai ba ka jing long khoj jong me kan phalang bat kan pau hangiru. Penjai jai ya ki donot bat ya ki jing mut perkhat ki jongi. Habangi wan hakmat jong me khnang bangin la ban sngau ya ka bor jong me. Bat ban shania tang hame om halaka boj lan ya halaka bor. Wang yaki jing sengau ki ba pensmit bat penrit mensim yangi. Kenang bangin la ban syakriame naduk ka donot bat ka mensim. Bat ru bangin la bangin im kum ki khun ki jongme. Haka kertang ukres ngidwai bat kerpat. Amen. Mentangan kerpat yaki khun samla ka balang ban yalam yangi haka bayoro yaublai. Lingba ki jing ruai bat ki koras ki khun samla ka balang. Kektian juga boleh kau orang tu yoro yutrai, kau mensim jongan, kat bang kadang ngan yoro yutrai, ngan ruai ke jing yoro yu boleh jonga kat basa ke jinglong jonga, para pengit jeng bayi jonga hutrai, tungi yang senok lang ban ruai ke jing ruai, ban yoro ban mani ya kekerteng ke jing utrai bayi jongi, tak ke jing ruai ke ba ars pak kenai puan ke ba temai, ke jing ruai ke balai puan ke berem, haba atrai ki kam jong me ngaperkan. Habatrai ki kam jong minga perkan kanu ngadam da jingling obakra ngai ki klo ngas go jing riu perthan killing sao dong kabor jong mi kapa mensim jong ya to ya roya utra milong bakra mensim jong ya to ya roya utra milong bakra habangayan ling ba ki lau ba lau san
ngã sâu jing pa sâu thiang ki semudi nak liaru lo ngã iki thế ki madan ngã sâu ruki jing bele basu se ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra Habau blay lukonum benot ban pa kani ban sham pang lun ngam lamenta akading na jengket ka jong uba usha uya ban pelai paryanga ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra Wanda utrai un wan up ding jing risa ban let shayin nang niya ngawan sha ya ukango kaya ro kanyai sawa ngan pen braru blayu long bakra ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra ngân sim cho ngã to ya roya utrai milong bakra Ini banyaro lang yuble yang nikapor, the chorus kaba kat sao. Oh yaro yuble bula penem yanga ngate dalak di ukner bula penem yanga bagum tangai ngan yang ngak ma jomu ngana ya ro ya oh ya ro you play bula penem yanga ngate
benem yanga bat kum tangain yau nganang kami yau nganang kami yau hakir kasmi ngan yang akwa jongu ngan ya roya ini benrai yang sekarang juruan khorasi ke juruan ke bawah ke nombor bahan riu nyopra haduk ke bawah shipau amdai ma bapla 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 traji sulangu bapla manish konis kau lato agak tien jongu traji sulangu bapla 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 jisu longaga nong sela sim jing sung blake raboru long upenem musumar nakapapastil papala unong sius payaro you try o kanung akwapen yakak majongu nganyo yaro junam jingis lay jongu lenti shaka pura lenter ngan yai wai yingap deng ngan yo shong junam baru trai namar ngin sayo ya shong lang kanu jing song in long junam abam jukut namar ngin sayo ya shong lang lembat putrai ngakam iya uman kasmi ngakam iya uman kasmi senda baru ngan yo shong lu ngakam iya uman kasmi ini kapon ngelik bon mani yu blay de kajingruai ka ba lai spa nyo po no patmai kajingruai ka ba lai spa nyo puai na ka berem hau jisu ngala aiti ha hu jisu ngala
Mensiambah ku ngadon ka Wan mensiambah ku ngadwai Wan hakabor bakaburau Wan hajing longku Jong mi Wan mensiambah ku ngadon ka Wan mensiambah ku ngadwai Wan hakabor bakabur Jing longku jong mi na benta ka buram ublay amen ani ka por nga IT biang pan si pastor Ngi mane yo blay lingba ki jing rwa yaro tongin mane yo blay lingba ki jing duai nakabenta ki jing ki bangi siam ye kendu batru nakabenta ka ni ka singiu try ka bekerpang tungin ya phai shu blay ha ki jing duai da ka bakkan ma kerpang ya ka jing ye kendu bat ka jing ya sa jongi bat jong ka perthai hi barok ka wei ha ki ki singi bat tungin kan ma kerpang ru ya ki ren pai yang kristan bat ya barok ki ren pai yang ki wadan ha kelang setlak ka perthai ngan kerpat ya phi barok mane simpen talang ha ki ni ki jing duai ha ka bajar jar to ngin ya duai kat bangidang tei ya kani keduan jong kejing aingo bat kejing slok ngiwan ru bandam rit hakmat jong me bat ban bu ya kini kejing kerpat ki baret ki jongi namar ngitep bat ngingai ba melong ublai wa isnai bat ubas ngap ya kejing khot kerpat jongi ngiwan ban duai kerpang nakabenta kani kejing ya kendu ka barok ki brio bat ki riha ka perthai ke kendu Lingba kani ka jingpang kabala pentut ban peduit ya ki jing trai jing ta bat ya ki jing ya jing yang ki jongi bat kabala penting pensmej bat kabala penrit mensim ru ya ki babuan ngingat skam atrai pametep kambha ya ki baro
Namar bawat hapdang jong kini ki jing ki bangi ya kendo. Ni yo iru ba me play ya kalat. Bangin long ki bakloy panwat ya me. Bat pantur kham syajan jong me. Ni dwai ba ai ba kan long kaman ko jong me. Ba me hi men weng no ya kini ki jingpang dala ka jong kabor. Da ka bayarap ya ki nong ai jing sumar. Ya ki jing sumar. Ya ki jaka ajing sumar. Bat jabaro kitu ki bayah trailang. Ban yele persya ya kan ke jingpang. Bakin yo ya ka jing start bat ya ka jing syampang. Bat ru ya ka bor na me. Ban yat sya ka jing job. Ban penpau ya ka bor bat ya ka buram jong me. Ni dwai ru na ka benta ki nong sinsyar jong kiri ka perthai. Ki nong sinsyar jong kari India ka jongi. Ki nong sinsyar jong ka jela ka jongi bat jong ki shnong ki tha ki jongi. Bakin la, bakin yalam. Da ka jing start, bat ka jing syampang ka bawan na me. Kaban long ka jing kerku, yang ilang baro. Ni dwai ru na kamta kitu baro, haki bala benset. Ya ki jingkit kle, ki bapher. Bakin la, ban pendep hok, ya la ka jong ka bentang. Da ka jing yarap, ka jong me. Ni dwai kerpang na kamta kitu baro, ki ba syakta, haka ni ka jingpang. Haki dur, bat ki rukam, ki bapher. Bat kerpang nak menta kitu ki badok ki basuk ki kup siliang ki sem siliang to pendap mame ya ki jingdon kam ki jongki dak ba pasia wa ki wai pat ki paramen sem bandan ya ka men sem jong ka jing sngolam na ka menta kitu ki bangat hapdeng ki jing jinjar jing sitom yarap ru yang i simet bat kum ka balang bangin yang rang ba hawa kum ka ni kapor kenang bangin don ka men sem jong ka jing age bat ka jing sngolam da ka ba kener ya ki kti ki jongi shaki wipat kumba mame hi ko kanrat melapan i lengba ka jing em bat ka jing shakri utrai bat unong pen em jongi u Jesu Kris nangker khu yang i baro bat da hi kairu bangin nang ban pruthu buat kham janai ya ka jing em bat ka jing hi kai ka jong me hau Jesu Kris ha kan ka por ni ken ma kerpang ru ya baro krempe yeng Kristan ki badan hakani ka ri bat hakalang selaka perthai bat ru ya baro kirim payeng bakin long kislam sandur hakabatay ya ka jinglong ka jingim hakabatay ya ka balang hakabatay ya ka emlang ka salang bat ya ka perthai hi baro ka wai kumba mame hi ablay milathaw na du ka ba menengkong ba baro ki ai ki ba milathaw kinlong ki ba bha bat kinlong ki ba itanat bat bakin long ru ki ba penpa ya ka buram ka jong me yarap yangi bangin tay ki yeng ki jongi bakin long ki rimpe yeng ki bas kham ki ba tip riu tip blai bat ki ba be ban le ya ka hok da ka bas dang na ka jing tip yame ba me long u blai u jongi ni dwai ba me long ringkat lambat ni lengba ka basa jong ka ni ka por knang ba ka ni ka jing mane ka jongi kan long ka jing kerku yang ilang baro ngigo ngidam ngipan bak ngikerpat yakini baro haga kertang utrai unang penim jongi Jesu Kris amen mentangin yopat ya ka jingwai kerpang na ikong nella lingdo Sim jonga kermen tang hublay na ukawan chimpenin ma ulong umau siang jonga bat kakut basket tang hamitrai jing in asyanya Kasti bacing yada melong kabor me ubakar shan ya jing in jonga nganom sheting ya kijing nganom
Jakari jonga melong jing shai jing in jonga menong pengen yaki bakus lai me ai jing Jisu melong ulok bashisha me bayarap hakashiba melong ublay ubam jukala hajing em jonga onganom shepting yaki jing Nganom shepting kijing yale Jisu ulong unong yada Uyeng hasenda jonga Nganom shepting yakijing Nganom shepting kijing yale Jisu ulong unong yada Uyeng hasenda jonga Uyeng hasenda jonga Kublai shibun ya ikong nala lengdo nakamenta katu ka jingruai kabadon ya ka kubor jong ka jingkermen nakamenta jongi ke bengej bat ka bakhot yangi bangin om shepting namar ba ublai udan hasenda jongi mentapat ina poi sya kawai pada ka benta bangin yo sngau ya ka jingpule na ka ktin ka jong ublai ya ka ban penbut ru da ka jing selok Kibenta nak ktin ke jong ublai kibangan pule bat pensengau hang ni kapor. Kiban long ru kibenta jong ke jing selok. Kin long na kilai tili kibenta nak ktin ke jong ublai kiba ong kumne. Ka jing roi sam kalendong ka basis pa ar punyo. Ka dekhot ka benengkong. Lada utrai tei ya yeng. Ki minat le na ei kibatai ya ka. Lada utrai sumar ya ka nong ba. Unong ap upay leno ay. Ka gospel ko jong Yohanes kalnong ka basaw, kidikot ka baar hulay bat ka baar husaw. Hendray kapor ka dia bat kalong mentakin. Haba kinong ya mane blay ki basisya, kin mane ya ukpa haka mensim bat haka basisya. Naba ukpar uwat ya kibakum kita ban ya mane ya u. Ublay ulang umensim, te kadai ya kiba mane ya u. Ban mane haka mensim bat haka basisya. Ka kitab ko jong Joshua kalnong ka baar husaw kadkhot ka bakhatsan. Mga bat ka yeng jonga ngin syakri ya utrai. Ublay unkurku ya ka jing pule bat ya ka jing syaskor ya kini ki kentin nakaktin ka bakhot ka jong ublay. Kini ki benta ki balah pensengau hakan kapor. Kidai ki benta jong kajing selok. Hendrai haswa bagin pai, syakat tokat ne ki sembok perkat. Ki badon hakini ki kentien. Ngakwa ban pai biang sya kajing lam khamat. Kaba lah pensengau naduk ke basdang. Maka ne ka sengi utrai menta ka sengi. Kadai ka Christian Home Sunday. Hakapangi ken mau kurpang. Ya kirempai yeng Kristan. Dan rai kumbala ketho syahmat. Ka jinglong ka jingman ka pertai hakini kisngi hakini kipor. Ka dawa ba ngin kam penyar. Ngin kam penjensur. Ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi. Kenang ba ka jingmane blai ka jongi hakini kapor.
kan long kerpang naga benta baro ki rempeye ki badan hang ni hakari ke jongi batru hakelang satlak jong kani ka perthai kini ki lai tli ki benta naga ketien ke jong blai ki balak pule bat pensau ha di kapor ki long ru ki kenten ki bakran bat ki bathau ya kani ka phang ki kran ya ki lai tli ki jinglong jong ka yeng kat kum ki jip hikai jong ka ketien ke jong blai ka phang ka badeng kong ka dei ka yeng ka balas sandur da ublai sam chispa arfunyo ka khot ka badeng kong ka baar pat ka dei ka yeng ka basyakri ya ublai kitab Joshua kalnong ka baar fusaw ka khot ka bakhatsan bat ka balai pat ka dei ka jing mane blai ha ka mensim bat ha ka basisha ka gospel ka jong yones kalnong ka basaw kidkhot ka baar fusaw hadu ka baar fundriu ha ka be dai bat kani ka jinglong ka benengkong habangi ong ka yeng ka bala sandur da ublai kani ka mut bat kani ka thau ya ka yeng ka batip bat ka yeng ka babu ya ki an bat ya ki hukum ublai hakmat jongki habaro ki benta jong ka jingim ka jongki ka baman kasgi ka yeng ka bala sandur da ublai kamdai ka yeng ka babu hakmat ya ka kerdan ka buram ya ka spa ka phau bat ya ki jing itanat ki jong kani ka perthai hendrai kani ka yeng ka ba ailat bat ka babu ya ki an bat ya ki hukum ki jong ublai banlong ka riti ka ban sensyar ya ki jing em bat ya ki jing mut ki jing perkat ki jong ki namar kata undang roi sam usoong ya ki kentin balada utrai umtai ya ka yeng ki minat lena ei ki batai ya ka namar ka yeng ka bala tai do utrai kadai ka yeng ka bala sandur da ublai bat ka yeng ka bala sandur da ublai kadai ka yeng ka babu ya ki an bat ki hukum ki jong ublai hakmat jong ki ai baro ha ki jing em ki jong ki iwa man kasi hakabe dai bat ka jinglong ka baar pat habangi ong ka basyakri ka yeng ka basyakri ya ublai ka yeng ka basyakri ya ublai kamot ka yeng ka bahikai ya baro ki khot ki jong ka ban em kat kum kini ki an bat ki hukum ki jong ublai ban pen i bat ban pen pau ya ka hok ka jong ublai ka yeng ka basyakri ya ublai kam wat lani kam ya be tang ya ka kerdan ya ka buram lani ya ka spa hendrai kasdang da ka batai bat pen skam ya ka jinga dei hapdang ki khot ki jong ka yeng nalor kata kahikai ru ya ki khot ki jong ka yeng ban kham penyar ya kani ka jinga dei syabar jong uput usam jong ka yeng hata ka dor ba ka balang ka emlang ka salang bat ba ka pertai hi barok ka wei kan long kum ka wei ka yeng hakaba ki khot jong kata ka yeng kin long ki bayarap bat ki baya kersan iwei ya iwei pat dani ba ki khot ki jong ka yeng kin long ki badan ya ka jinge dei ka bajan ka jinge buram mar kiliang iwei ya iwei pat kat kumba ngila yoi bat ngila yo mat menta kani ka jing ka bangia kendu ka jing pang covid-19 lingba une u coronavirus ka safriang bat kakta kalam da penya pher yano yanoru lakan long haka kerdan lakan long haka niam lakan long haka jait benriu lakan long haka rong jong kasne do lani lakan long haka jinglong traishnong ban peni babaro ngiyadon haka juk kaye haka ba ngin omla da lei ru ban kier lani ban omdon ka jinga dei iwei na iwei pat kilat kibangi baro ngia persyang ban yele persya ya ka jing sapriang jong kani ka jingpang lakan long da baro kiri lakan long da baro ki bor sensyar kisang bat ki kenhun ki baper
Batru da ki reu shimet. Barok kini ki peni. Bangin om job. Limda ngia kersyang. Bat bangia trailang. Kum ki khot ki jong kawai ka ye. Namar kata ka yeng ke basyakri ya ublay. Kala ban long ki rempe ye. Dari kila ban long ru ki snong ki thau ki jongi. Kila ban long kari bat ka perthai hi barok kawai. Bat kerpang yangi kum kabalang. Kabalang hiru kalong kum kawai ka yeng. Hakaba ngihikai bat bangi em. Kat kum ki hukum ki jong ublay. Kenang bangin la bangin penim ila de. Bat ru bangin la bangin penim ye ki wai. Nalor kani kayeng ke basyakri ya ublay kahikai ru ya ki dekat ki jongka. Ban em bat ban ya haka lenti ka hok kat kum ki an bat ki hukum ki jong ublay. Ki breu ki bayat bat ki ba em haka hok kat kum ki an bat ki hukum ki jong ublay. Ki penpau dalam ki jong ki jing im ki jong ki ya ke buram ke jong ublay. Bat na lor kata ki pen iru baka jinglong bat ka rukom im ki dai ban yaj marengkat. U Joshua uong dakabas ngauskam manga bat ka yin jong ngin syakri ya utrai. Uong yakini ki kentien namar ka jing trang bat ka jing tu ka jong u kalong. Ban yalam mila ka jong ka rempai yin. Ban yalam mila ka jong ka kenhon ka ba u yalam. Bakin im bat bakin yaj. Kat kum ki hukum ki jong ublay. Bat om ban yabe. Ya ka kerdan. Ya ka buram. Bat ya ka spa perthai. Namar kata ka yin ka basyakri ya ublay. Kadai ka yin ka balatay bat penskam. Da ka jing adai ka bajan hapadeng ki dekat ki jong ka. Bat ka dai ru ka yin. Ka ba im bat ka bayat. Haka lenti ka hok. Kat kum ki an. Bat ki hukum ki jong ublay. Ka jinglong ka balai pat. Kadai ka jing mane blay haka mensim bat haka jing shisha. Kadai ka jinglong kadai ka jing penskam. Baka jing im ka jong ihi barok ki wai kat bangi dang im haka ni ka perthai. Kadai ka jing mane blay. Namar baka jing mane blay kam kut tang haki jing le niam ki jing le rukom. Kam kut tang haki sngi bat ki por kerpang. Bat kam kut tang haki duan lane haki jaka balanyau kentang. Kajing mane blay ke basisya kasdang na ka mensim. Bat namar kata ka ei ke badan hapo jong ka mensim. Ka dairu ban pau syabar. Kalong kum ka jing ong unang tho ya ka siti ka jong Jacob. Baka jingej bat ki kam. Ki dai ban yat marengkat. Lemta ka jingej ka baklam ki kam. Ka kelalong ka jingej ka bayap. Dan rai ka ei ka bakam syon haka ni ka jing hikai syapang ka ba mane ya ublay haka mensim bat haka jing shisha. Kadai ka jing yasno jong kini ki kintin. Bat ki jing kela ki balawan hakini ki life house ngitam. Hadin baki porsen syar ki lakhangi ki jaka puli. Ki lakhangi ki jaka tray. Ya ki yau ya ki jing yalang pat ba. Pat ki jing yasang jong baro ki kenhon yam. Kenthop ru ya ki jing yasang ki jongi kum kebalang. Kum baka long mentah. Kayeng kalakalalong ke skul. Bat ke jaka puli. Bat ki keme ki kepala ne ki belahe ki belasan. Ki lahap ban le bat ban long ki nong hikai. Halaki jong ki yeng kisam. Dan ki breu ki bahap ban tray na yen. Kat ba ki babuan pat. Ki penmelan yelade. Daka ba tray ya kinu ki kamye. Bat haka bayadai bat ka jing mane blay pat. Ka yen menta kalak kelalong ka jaka mane blay. Bat ki keme ki kpa. Lane ki belak hamsan kamrang ba haka karta. Lane ki tuo ki belak hambiang ka jing tep ya ka kitien ka jong ublay. Bat ya ki jing hikai niam. Ki lak kelalong ki nong hikai niam. Hakit ni akran ki jong i syapang ki rempai yen. Lane ki yen kristan. Kambun sen la syu muddur bat la syu antat. Mabaro ki long yen ki long sem ki don ya ukpa. Kakeme bat ya ki khun.
La antat ru baki kimi ki pa ki long ki banang bat ki bakit khia ha ka bas nang ka bakraw yela ki khun la dakin dai ki yen Kristen la jumud dur bat antat baki kimi ki pa ki long ki batip ya ka ktinu blai bat ki batip ya ki jing hikai nyam ka balang tenre wala da gem tip tiknaru bahadu katno ki dan ki rempe yen bat ki yen Kristen ki ban long kumne kumba ngi mudur bat ni antat ka jing si siapat ka long badan ki yen ki balong rangli dan ki yen ki basa khana bat dan ki yen ki ba ya pai ya pra dan ki keme ki pa ki bomnang ban senang ban kraw ila ki jong ki khun ki kti dan ki keme ki pa ki rempe yen Kristen ki jongi ki bom dan ka jing tep ya ka ktien ka jong blai ki bom dan ka jing tep ya ki jing hikai nyam jong ka balang kat ba ki dan da ki wai pat ki batep bat ki banang henrei ki balesting ha ka ba pendap yala ka jong ka kamram kani ka jing kala ka blawan hakini kisngi ban pelong ya ka yen bakan long ka jaka puli ka jaka trei bat kham tam ka jaka ban mane blai bat ban sandur ya ka jing long ka jing em ki khun ki kti da ki jing hikai na ka ktin ka jong blai kala pen kendit ben riu yang ni bangin sngo thu ya ka jing don kam ban penlong ya ki rempe yeng ki jongi bat ya ki yeng Kristen ki jongi ki yeng ki baskam kum ka emlang ka salang mentang ila song thu ya ka jing don kam ban dan ki nong sneng ki nong kraw ha ki yeng ki sam ban sandur ya ki khun ki kti ki jongi ya ki bangila sukum eno ha ki nong hikai ha ki skul kum ka balang ru ngila song thu bangi don kam bangin ai jing hikai bat bangin pentebit ya ki kime ki pa bat ya ki nong sumar bakin long ki banang ban hikai ya ka tin ki jong blai bakin long ki banang ban hikai ya ki jing hikai niam halaki khun ki kti halaki jong ki yeng ki sam hakane ka jing penyat ka bastat ka jong blai ngin la bangin ong ba kane ka jing kala kalawan hakapor ka babiang namar kane ka jing don kam thau tang na kabentakan kapur habangi don hapdeng jong kane kajing bat kajing yaksai hendrai ba kane kajing don kam kalong kabadan kam na kabenta kipor baro bangin yo ya ki rempaying bat ya ki Kristen ki baskem bat ki bakhlan ngin hap bangin kenma baki skul ki jaka puli bat ki jing yasang ki jongi hala ki jong ki balang ki dai ki jing Kristen pan pen klan bat pen scam ya ka ai ka ba ki rempe yeng ki sedang pan hikai bat ban sandur jala ki jong ki khun ki kti kane ka jing kala bat ka jing dan kam ka dai sisha ka badan ka jing dai ka bajang habangin kenmau ya ki tu ki kintin ki ba ujisu ulakran bat uloong ba hnrai ka por kan ja bat kalong mentakan naba ukpa uwat ya kiba kum kita ban mane yu kiba mane blay hakap jing sisha bat hak hok tinamar kata ka jing mane blay hakap mensim bat ka jing mane blay hakap basisha kadai bakan sedang naki yeng kisam ki jongi bat lese banang kampen klain banang kampen skam da ki jing hikai ha ki jing asam bat hakap balang ki hinmen ki para haukres bat baro ki nong yasim menta ki bapet yakani ke program baro ngidan ka jingtrang bangin dan yaki rempe yeng ki baskam baro ngitrang bat ngikwa baki khun ki kti ki jongi ki long ki batip briu tiplai bat ki bakamai ya ka hok ka ktien ka jong ublai hakani ka poru ka pen skam yakani ka jingtrang ka jongi bat om tang ba ka pen skam ka khodru yangi bangin sandur bat bangin tei ya ki rimpe yeng ki jongi kat kum ki an bat ki hukum hok ki jong blai ban penlong ya ki rimpe yeng ki jongi ki rimpe yeng ki basyakri ya ublai bat bangiru baro ngin la bangin syakri ya ublai haka mensim bat haka jing sisha bat ngiru tongin ya duai lang ba ublai un kurku yangi ublai un kurku ya ki rimpe yeng ki jongi baro
Kibadan hakani kari ke jongi. Bat ru haklang satlak kabertai. Ba onla pan pendan buram. Yaka kertang ke jong blai. Lengba ki jing im ki jongi. Bat ki ying ki sam ki jongi. Ublai unker khulang yangi baro. Lengba kani ke jing slok kabelengkot. Nakabenta ka buram ke jong blai. Amen. Pementang ilai poi sya kabakut jong kani ke jing mane blai. Bat ngin penuai no yakni ke jing sang. Da kabaya rawai lang ya ke jing rawai. Kebasan spa arhuar. Ke jing rawai kebasan spa arhuar. Yeng Kristan basin syar ublai. Jing sok kadan hanta. Ki jing yaro badap baslai. Ya u halakarta. Tang hau ban IT. Bat ya u ban syakri. Man laka sengi. Man laka por. Ulong uba koridor. Ke jing rawai kebasan spa arhuar. Yeng Kristan basin syar ublay, jing suka don hangta, ki jing ya roba da basle, ya uhala karta, tang ha uban aiti, bad ya uban syakri. Man laka sengi, man laka por, ulong uba koridor. Man laka sengi, man laka por, ulong uba koridor. Kak tinjong ublay kabakor, harem pe yeng Kristan. Tang makahi ka baay bor, men simplot ka kersyan. Jeng kular don hang ni, plit ya kaban pulih, man lakas ngi, man laka por, kalong kabadon bor, man lakas ngi, man laka por, kalong kabadon bor. Jeng dway na rempe yeng Kristan, kin yai long borabor, latang kane ban roy bansan, ladangi la nyokor. Jeng pensyoy usoy tan, kim labang terhajan, namar hasen da jong utray, kabo jeng job un ay, namar hasen da jong utray, kabo jeng job un ay. Uji su kwa ban sen syar, yeng Kristan baropar, dang bat penlong ukli jongka, unrina ki jeng ma, lada ki we kem tre, hukum jong uban le, mga lembat kayingin ay, jeng syakriya utray, mga lembat kayingin ay, jeng syakriya utray. Tungin yawai. Utray unda kerhu yangi, bat unda sumar yangi. Utray unda tingsyan yilaka khmat halor jangi, bat unda le isne yangi. Utray unda kenteu yilaka khmat halor jangi, bat unda ai ka jingsuk yangi.
Kajing ayai uji sukris uba utrai. Kajing ej ublay lambat kajing slok umen sembokut kin long lambat ngi nadu menta bat chadu ki bom jukut. Amen.